Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ka jingthang ïa ki taïar kali ha saw tylli ki jaka bapher bapher ha Ri Bhoi District ka la pynkyndit bad pynmih ïa ka jingsngewkhia hapdeng ki paidbah. Namar haduh mynta ym pat lah ban tip ïa ka daw ne mano ba don kti ha lyndet jong kane ka jingjia. Katkum ki dak ki shin kiba la paw, kane ka jingthang ïa ki taïar kali kam i kum ka jingjia kaba la jia ryngkat, hynrei ka lah ban don ka jingthmu kaba rieh ha lyndet. Hynrei ym pat don kano kano ka jingpynshisha ne ka jingpyntip kaba shai halor kane. Katba ki paidbah ki la sdang ban leit thiah bad pynjah thait hadien ka jingtrei kaba shisngi, la ïoh jingtip na ki nongleit nongwan ba la thang ïa ki taïar kali ha saw tylli ki jaka, ar jaka ha Umiam Dump Site, kawei ha Mawdiang Um, Nongpoh bad kawei ha Umling. Ka ding bad ka tdem kaba mih na ki taïar kiba la shah thang ka la pynsngewsyier ïa ki paidbah, khamtam ïa ki nongleit nongwan lyngba kine ki jaka. Ka jingthang ha taïar ha surok ka lah ruh ban buh jingma ïa ka leit ka wan, namar ka tdem kaba rben bad ka jingdum ka lah ban pynwit ïa ka jingïohi jong u nongñiah kali. Wat la ym shym la don mano mano ba mynsaw ne kano kano ka jingjia kaba sngewsih, hynrei ka jingjia ha kiba bun tylli ki jaka ha kajuh ka por ka lah pynmih ïa ka jingïatylli bad ka jingsuba ba ka la don kaei kaei kaba kham jylliew ha lyndet. Haduh ba la thoh ïa kane ka khubor ym pat don kano kano ka kynhun ne u ka briew ba la shim ïa ka jingkitkhlieh halor ka jingthang taïar. Ym pat don ruh ka jingpynbna kaba shai na ka bor ba dei peit halor ka daw jong kane ka jingjia. Ki paidbah ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ki la kyntu ïa ki bor pulit ba kin pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah, pynjur ïa ka jingïaid pahara bad wad ïa kiba don kti khnang ban pynthikna ïa ka jingshong shngaiñ jong ki paidbah bad ka jingkhanglad ïa kum kine ki jingjia ba kin ym wan jia biang. Ha? Itu rekeng? Mana wat you? Ba, ïa thang taïar de. Mana ro bale? Oh, nanti kata na you te. Nga wan nanti na. Nanti na dam te. Na dam kumno? Nanti na dam, nga wan na Shillong, nga wan na Shillong. Te nanti na dam sait ngi i. Okay, ba thang taïar, ka im taïar surok surok. Lynti lynti. Oh. Hangne ka dang shu. Naduh na dam te ngi wan mo. Don ba thang taïar surok lyngngoh ma nga kumno ta la thang taïar la. Poi tu harum thang taïar. Oh. Kano jaka? La ar jaka lai hangne ka mon de. Hai hai ki. Ha dam bad ha khmat dam. Ha dam. Hai. Bad hangto ha dam hai jaka. Ha dam hangto kano hangto ka jaka ban hangto ha junction ba leit shapoh, Saw. Em de, kane ka surok thymmai mynta te ban rung shapoh to. Hangte hapoh Nehru. Lad Nehru hangto. Lad Nehru. Oh, hangto kawei. Orchid. Ha, hangto Orchid. Orchid, Lad Orchid hangto kan? Orchid kawei. Ha. Te dien pat te, hai hangto. Hangne ha Khmat Dam. Oh, mut lai bad hangne? Lai, ka mut lai bad hangne kan la, mo? Oh. Te mano ba thang taïar kumno? Tip se, bad no ka don jingdei tip. Tip shu. Jingïakhih mynta. Ka don jingïakhih. Ngi ruh wan Shillong, Shillong, Shillong. To, nga ïohi nga mut trai la. Khlem ring video ïa ST, dam sait. Ha, khlem ïa, khlem ïa. Wan la ïa. Nga wan da ka scooty. Oh, scooty. Oh. Nga mut trai thang taïar ba long ayo ayo. Bha tu hangne ruh. Oh, ta dei. Ani mane te ka heh ba ka ding. Ka heh ba ka ding. Sir niang briew ta tam. Shong ba ka don kawei Bolero ba wan. Jong paidbah hi, ym dei jong pulit. Ka don ka dukum pillar ba heh. Tu. Ngi theh um ne ne. Ka don hi tharai, ka don shen banda banda. Ka don ji intai.